Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah P.T. Sawkmie ha ka sngi Hat Majai jong ka 23 tarik Rymphang 2021 u la noh synñiang da ka pisa sha ki 12 tylli ki association kamai kali kiba don hapoh ka jylli jong ka shnong Mawlai na ka bynta ba kin ïoh kynshew ïa ka pisa hapoh ka fund ka jong ki hadien ba ki la ïakynduh jingeh na ka jingwan lynshop jong ka khlam jingpang Covid-19. Haba kren ha ka jingïalang lyngkot ba la pynlong ha ophis treikam jong u ha Mawlai Nongpdeng, u Bah P.T. Sawkmie u la ong ba na ka liang jong u kum u nongmihkhmat u don ïa ka jingsngewkhia bad u sngewthuh ba katno ka long kaba donkam ban ai ïa kane ka jingïarap, namar ba lyngba kane ka jingïarap kaba rit ki nongñiah kali kin dup lah ban ïarap ïa la ki dkhot jong ka seng haba ki ïakynduh ïa ka pang ka shitom, la ha ka ïap ka im bad ha kiwei kiwei de ki jingdonkam jong ka association. Ki kynhun kiba la ïoh ïa kane ka jingïarap na u Bah Sawkmie ki kynthup ïa ka Mawïong Taxi Drivers Association, ka seng ki nongñiah kali kiba ju kamai ha Mawlai Stand Jeep, nangta de bad kiwei kiwei de ki seng. Sa shisien ïa ngi rit baria ïa ma la ai jingïarap na mala. Kata ba ila ai ban ai ban song katno katno ban pher. Te ngi ïa association ngi sngewbha ban pdiang sngewbha ïa ka ba ïa ma ngi tyrwa ha ngi. Te kumjuh ruh ngi ba mane jong ngi ba don barabor. Na ka liang jong ngi association na Mawïong te long ba kloi ban ïarap. Ngi wan, ngi ud, ngi ong peit ka long kumta long kumta ba kloi ha kano ka por. Ngi ka stand te Mawïong kti por riut. Ngi wan ngi kynduh ngi kloi ban pynleh. Mynta ngi la ïoh da bilat. Alait lut, alait ïuh kti. Te haba ngi association jong ngi ïoh ban celebrate ka 25 snem ruh, i kloi ban noh synñiang lem ïa ngi ha kato ka jing celebrate jong ngi ka 25 snem ba. Te i don da ka mynsiem sngewlem, don da ka mynsiem ban ïatrei lang, ban ïakyrshan lang. Te nga sngew ngi don, ngi long kiba don bok, ngi ïoh kumne mynne. Ki dei kiba la experience ha ka kam. Te ngi shu long tang ki driver kim pat da sngewthuh bha. Te dei na kata ka daw kum ka Mawlai hi pyllun ngi ba ñiah taxi. Nga donkam ïa u nongïalam. Ngim dei ban ïa separate sap sap rong to lane ban shu ïa ngeit ïano ïano. Ban shu leh leader, ban shu leh ei ei to. Ha ka jingsngew jong nga ngam sngew ïa ha. Te ngi don u nongmihkhmat. Kiei ki khia ki shan ngi dei ban wan ha u nongmihkhmat ngin ïalum lang. Ngin ïa wan kawei ka long ba ngin ïa long beit hajan beit. Ngim dei ban long ïa sap ban ïa long na kawei ka shan na kawei shan, ngi don jing ïa thuh jingmut. Te ngin ïa long lang kawei ka jingmut. Ngi sngew don bok ba ngi kum ki nongshong shnong jong ka Mawlai ngi ïoh ïa u MLA mo ba long kum u kpa lane kum u kñi ba tip ïa ka eh ka shon jong ki nongshong shnong lane ki ïa ka eh ka shon jong ki para driver. Te haba na ka liang jong ngi ngi khlem khmih lynti ba i Bah in khot ïa ngi. Hynrei ngi ai khublei phi Bah, ka jingsbun ka jong phi, ka mynsiem sngewsynei ka jong phi, phi la kloi ban lum ban lang ban khot ïa ngi kum ki para driver ban ai lehse kano kano ka jingïarap kaba phi ba long kum u kpa lane kum u kñi phi don ban ai na ka bynta jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ka association mo ngi pdiang sngewbha lane ngi pdiang da ka jingsngewnguh ïa kaei kaei kaba phi ai. Bad ngin duwai hi ruh ba U Blei nang ai jingshai jingstad shuh shuh ïa phi nangne shakhmat, nang ai phi ka met ka phad ka khiah. Ha ka jingshisha na ka liang jong Prime Minister Narendra Modi la dei la kumno kumno ban pyrkhat mynta kumno rukom, katno rukom ban ïarap na ka bynta kane ka jingkiew dor. Kane ka jingkiew jong ka petrol ka diesel, ïa ka dei ka international crude oil, ka jingkiew jong ka umphniang kaba na ki ri jong ka pyrthei. Khamtam na ngi supply na ka pdeng United Arab Emirates, da baroh ka thing ka la kiew, baroh ka la kiew lut. Hapoh India jong ngi ka don mynta ka oil marketing company. Kane ka company ka pynïaid na ka bynta ka nong ka dor ka mut. Da kiew mynta na shabar, Ka la shu kiew ka kiew mynta ka dor. Ka la shu kiew ka kiew ka dor mon. Te hynrei u Prime Minister Narendra Modi to ngi ai sngewnguh ïa u Prime Minister. Ha ka lockdown la ïarap, ka lockdown la ïarap. To jingshisha ka vaccine mynta la trei shitom ngi la ïoh mynta la sdang ïa kane ka vaccine ngi la ïoh bad ngi skhem tang ki frontliners kiba ïoh ngi sa ïoh hi. Dei ba kham kongsan ha kaba dei bad ka jingkiew jong ka petrol bad ka diesel. Namar hangne mynta, phi la Prime Minister mynta u pyrkhat na ka bynta ka jingkiew dor jong ka petrol bad diesel. Dang lah shuh shuh ban pynhiar ïa ka dor jong ka petrol bad diesel. Nga kren ïa kata khnang ba na ka liang jong ngi ngin sngewthuh. Phi hangne hapoh jylla Meghalaya jong ngi, ka sorkar ka la pynhiar 7 tyngka ha kaba dei petrol bad ka diesel. Kane ka la urlong ïa ka jingpynhiar jong ka sorkar ïa ka dor petrol bad diesel ka 7 tyngka na ka daw ka jingtylli jong baroh ki driver taxi, ki nongñiah kali bad kumjuh ki trai kali. Ka sorkar ka hap, la hap ban pynhiar namar ba ki driver taxi kim kamai shuh. Ki paidbah ruh, baroh ki paidbah jong ka jylla Meghalaya baroh ki support. Ka jingsupport jong ki paidbah na ka daw ka la i ba ym lah shuh na ka liang jong ki ruh ban siew ïa ka bai kali. Ka sngewsynei na ka bynta ki trai kali, la sngewsynei na ka bynta ki driver taxi. Na kata ka daw ka jingstrike na ka liang jong phi ka la long kaba jop. Kaba nyngkong de shap hap long kawei. Kata association baroh khoit hap long kawei. La ka dei ha Mawlai jong ngi na kaba dei jong ka jylla nga sngewkyrpad ïa ka association baroh ki dei ban long kawei. Kaba ar, kaba ar ka long ba ki driver taxi jong ngi, ki trai kali jong ngi, ha kine ki sngi ki dei briew kiba don ka bor pyrkhat. Mynshuwa na ka liang ka jong nga ruh, nga don ka local taxi mynshuwa. Mynshuwa don local taxi. Te mynshuwa ka long ïa kamai kali. Ngi tip ha kumno rukom namar ngi buh ïa ka kali kamai, ngi tip ha kumno rukom ka jinglong jingman ka long. Driver mynshuwa bad ki driver mynta. Ki driver mynshuwa, driver mynta ka lai pher ka pdeng bad khyndew. Hangne mynta ka long ki driver jong ngi, ki dei ki briew ba don burom. Hynrei na ka liang ka jong ngi ki dei briew kiba shaniah U Blei. Ngi aiti ba U Blei, U Blei u sa pynïaid ïa ki baroh. Ba ngi don ka jingkyrmen hi kaba khraw, ba u snem, u snem 2021. U long u snem nyngkong shap, u snem jong ka jingkyrmen. U snem jong ka jingkoit jingkhiah. U snem jong ka jingroi jingpar. U snem ba ngin biang ngin bit, ngin biang ngin bit nadong shadong. Te to na ka liang ka association, na ka liang ka jong phi to kumto ki la ïa pyrkhat ka long ha kaba dei na ka bynta ka long ki kot ba ka sorkar ka ban map ïa ki kot ki sla. Kata ka shong ka jingstad jong phi, nga tang kane kawei, na ka liang ka jong nga hi kan don ryngkat ka long bad ka association. Ngi phi sngewthuh ka bynta jong ngi ka long kano kano kaba ngi sngewthuh na ka bynta ka interest, la ka interest na ka bynta u paidbah. Ki driver taxi ruh ki trei paidbah. Khlem ma phi, peit kumno peit ma nang ni example. Khlem la khang kali baroh. Shu khang kali, ym don ïew, ym don hat. Te nga ong kan nangne shakhmat, nga sngewkmen ki hap ai jingïaroh hi na ka liang ka association hi baroh. Wei ryngkat paidbah kiba la kyrshan ïa ka strike kiba la khot na ka liang jong phi. Baroh shi katta, da ngi pyrkhat ba naduh ba ngi ïoh ïa ka state, ym pat don shisien ruh ka long ba na ka liang jong ki driver taxi ki nongpynïatylli. Lei paidbah une kyrshan. Dei ha kane ka kynti mynta, driver ki tylli, paidbah kyrshan namar ka jingkiew palat ka jingkiew jong ka dor jong ka petrol bad ka diesel. Bad nangne shakhmat nga sngewbha ban kyntu ïa ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Ka dei ka por ba ngin long shapoh dkhar. Shapoh dkhar, da ka kiew mynta kano kano jingkiew, la mih shabar, protest, ki protest. U kiew, da ka kiew da shipor, da kiew kum khliang, ki la protest. Petrol, ki la protest. Ba ki kiew mynta u piat, kiew piat, shi piat ruh la protest. Kiew khaw la protest. Phi nga hap ngi sngewkmen ba mynta ngi kham long advance ka jong u khat ka la kham ïa. Bym dei ba shu shah ka long ba na ka liang jong ki nongkhaïi. Nongkhaïi ki pynkiew ka long ïa ka mar mynta katba ki kwah. Te hangne ka bynta ba ngi la long conscious khyndiat. Hynrei nga ha kajuh ka por nga sngewbha ban kyntu ïa na ka liang ka jong phi. Ka long ba kano kano ba phi pyrkhat, ba phi ïaid na ka bynta ka jingbit jingbiang, peit bha ba kan ym mih kano kano mynta ka jingpher ka jong phi. Bad ha kajuh ka por hi nga sngewbha tang kane kawei, phi ka bynta kaba sah, ym dei ban ong ïa lei tang dei ba, kata kam dei bakla, kata kam dei bakla. La khot lang ïa baroh hangne ba auto rickshaw baroh, sha Mawlai. Namar phi sngewthuh ka kam jong nga, ka kam jong nga ka dei ka kam na ka bynta ki barit. Ka kam nga ong u baheh um donkam ïa Bah P T Sawkmie. Ki barit baria ki donkam, nga donkam nyngkong shap, donkam kit ïa ki bajynjar, ki bashitom, ki ba, Kiba rit baria, ba heh ym donkam ïa nga, la biang da shi dong te, biang mynta. Nga donkam kit ïa phi, ba dei ma phi pat ka long ban kit ïa nga hap. Mo, hap ïa ban kit kylliang. Ka jingthmu ka jong nga, ka jingkhot kane ka long ba na ka liang ka jong nga nga kwah ban don ryngkat bad phi. Ngi don ryngkat bad phi. La ka dei mynta kano kano, la ka dei kano kano sngewbha pyntip lem.